Khublei shibun Bah Pde ngan. Hadien ba ka film Khun Awsor ba phi la act. Phi sngew kumno ka la poi ha shnong jong phi hadien ba la mih ha Bijou Cinema? Hooid, ka la neh shi bnai hapoh Bijou Shillong. Mynta pat de ngi ïa sngew kmen kein ba la wan hapoh Jowai mo, ha kane ka Panaliar. Te long ngi ïa don bynta hangne te ngi ïa sngew tynnat kein ïa peit ïa kane ka film. Te ki paidbah ruh nga ong sngewbha ban ïa wan noh. Namar peit ngi ruh ngi la ïa wan khnang ne 28. Te kan kut haduh 31. Te sngewbha ïa wan khnang khnang ba phin ïa peit ïa kane ka film. Long kane ka jingwan jong phi ka ai mynsiem ïa ngi ka ba ngin nang lah ban leh bha shuh shuh ha ki film ki ban sa wan. Long kum ïa ki nongpynlut ruh mo ki ïoh bor kein phin da wan ai jingkyrshan ne. Te phi sngew kumno ki paidbah ki kynhoi ki sngewsih na ba mih ka part jong phi ruh? Ki ïa kynhoi. Hooid, oh, ki la tang shu mih ka part jong nga ki la ïa phai dien noh hangno nga don. Hangno ka phi ïa phi. Hooid. Phi sngewthuh kumno hadien ba phi la act film ki briew ki ithuh ne phi village kum shaneng? Ha, ki ithuh bha. Ani ha Bijou lei lei te phi mar shen half time ani tu tu bas gang gila. Ïa khublei kti. Khublei shibun ïa ka sap jong phi na kam hok ïa ka sap. Te kren na shi kyntien na Pnar ba. To nga leh sngewbha kyrpad ïa ki nong Jaintia nong Jowai ïa ngi. Khamtam ïa ka dong Panaliar. Ho sngewbha phi wan i jingkyrchan ïa kane ka film. Kam wa i kyrchan phi ïa kiwei kiwei ki film. Khnang wa ini jingwan jingkyrchan ïa phi wa pynïoh bor ïa i wa u nang ïa shuh shuh u leh bha. Ïa kiwa em ka sap ka talent ïa ki. Te sngewbha ïa wan khnang neibhah ne 28 da sdang i to kut ka 31. To ïa wan khnang khnang, khublei shibun.